Kani kadai ke Batesi TV. Refresh with Rupa Premium. Meghalaya's drinking water that quenches your thirst. Ni pedang subhai pi shikimat jongas ni thodieng ka arpusal Tarik Kyllalyngkot arsapusan. Gini phashwa shikimat Khubor na Kylleng ke Jylla. Hybrid charming suciang uberang don menta hakarta ke ban nyosnem bar ubadan ya kasap ya model uladan menta hari Thailand ban mi khmat ya kari India bat ya kathan shatai lam mi ngi hakasin ke baar ban ya shimeta hakaran ya ko international pageant bat la deben pentip hangni ba hybrid charming suciang uberang puli ya ke class 3 halaim khra Presbyterian Higher Secondary School. Ula job ya kajinya ko hakaba tipru kum ka Global International Little Mister kabala long hanong ba Kathmandu jongkari Nepal house nam arja apusau. Hakajinya lab election hakashnong marbisu na kabentau kertong MDC ubanya kun na mau plang ding ye constituency uba George Sisun working president ke jongkaseng Congress uba penchingan NCM uloong ba kalong kabadan kambha banjin yaki MBC ki batbit bat ki ba shempang hakar kom trekam namar baka district council kadai ke jaka kabaya kren shapang kapkur ka jat ka khandau ka shyam bat ka it ka hima amkum ka assembly kabaya kren hakikam penroy general secretary jong ka Hill State People's Democratic Party Youth Wing central body usamla pensha Jewel khar habakren haka jingalang jong ka party kabala long hanong ston uloong ba ka HSPDP hanong ston menta ka kanti kadon kamban maramot no namar ba ka party kalamat ya ka jingsha penjat penpra hakipor ki baralen uloong ba hadin ba daban maramon adon kampan samantay thamai namar ba kadika party kabala jandam reposna kinoyalam ba kidkhot jong United Democratic Party namau plang constituency hapok jingalam jong secretary uba Jefferson Kharshiyeng kila penya so no eladi bat kaseng congress ban ajing kershan ya ukertong MDC jong kaseng congress uba George Sisun ubanya kun ya ke election MDC namau plang ding ye constituency ka social and economic life district committee kabadai ka way ni kisnat rekam jongka jingaseng district tinger east khasi district kabahap hapok ka Shela presbytery kala pelong ya ka free medical camp hakashnong senai east khasi district ban ajing sumar ikipat ba da ka jinga trelang bat ka community health center mausenram hakabala idon lang medical and health officer Dr. R Suchiang bat ka kunhun chong u kashnong senai ka de ka way ni kisnong kabak hamjan jar bha hakalik kawan bat ka long ru kashnong ka bajengai bat bun sin ki pajba ki basyong ki basa hakani kashnong ki madru bun ki jing hakajing im ka chongki kawai ka kali Taurus na Assam kabadan your registration number AS not iway RC Arsan Arnot kala sya penpat penpra hakirunar ki ba amsham lala ban ithu satya kani kala ja hapok ka sor nongstan hajan ka IB jong ka tanat PWD hashiteng mit jong ka singi balang ki pulut ka nongstan police station kala tokit yaw nongnya ubalayat hu bahapok kekali kidan sangut kinotre jongka Reliance Geo. Way ubriu bala kamela dia bodi dukat jongka Riboy gang ula pha SMS. Syaka mobile phone jong way pad ubriu ubam dan jing itu AA hakaba ula berngem ban Pyrthei bom haki benta ba per jongka nong ba shilong. Kibor pulit hadin bala yok pedang ya ka FIR kila register case Hasadar police station bala pengat haki kendon ba per jongka BNSS. Batang hapo arpusaw kanta kila yo ban kem yaw Edward Mayong lai punya senam kerta ubasyong ubasa Shipor Halowa New Colony lain kra Menteri ka Sarkar Jylla bakmi ya katan boarding uloong ba kamdan kanu jingthmu na kalian ka sarkar ban IT no Shikiriu Shimen makin penyai ya ka Meghalaya Energy Corporation Limited kajing bersai jong Menteri Abu Tahir Mondal kalong hadin baki nong yalam jong ka Khun Neutral National Awakening Movement kilai kenduk markhmat yang menteri manpanjing pensyai halo kanikaman. Dekispangut kinong di madan hapok kasyatri jong ka Meghalaya and Greater Shillong Progressive Hawkers and Street Vendors Association kibara ikiplaka jingdawa kila turpat ba sya office jong ka municipal bar kila berngam ru ban pelong ya ka jingaki kat ba kibor penya jong ka municipal kimpat la ban khot ya keren yaki halor ka jingdawa ka ba kila deb ban bu hakini ki arski balalit nyo General Secretary Jong Kanika Seng uba Shin Thaba uloong ba ka jingdawa ka long ban khot kirki ya ka jingalang jong ka town vending committee khnang ban yakran penben namar ba ka seng kala yo jingtim ba ka don ka jingthmu ban sei pisa da ki klor tingka ban shna yikidukan na ka benta ban pinkriya yakinong di madan Chief Executive Member jong ka Khasi Hills Autonomous District Council ba penyat sing siem ulah hial jurip ya katu kat ni teli ki surok hadin ka jingut jingnam jeng ki patba bar kinongnya taksi
jongka thain ranja ki baju kamai shanong thamai khandailat nongra maulanre demsenyong pulu barsha upling ka deputy commissioner ke East Khasi Hills district ka kong RM kurba kala pentip ba hagni kenti an ampenon kamshu ya ka JN stadium na ka benta ban nyaw wood kumbala long hagis nam baladem bat kat kum ka jingpen bet thamai la pin kedria no sha interstate bus terminus ka badan hamau yong rim shillong ka deputy commissioner kalai thu bakidan khatsantli ki constituency ki ba hap hapo ka East Khasi Hills hakaba shipotli ki constituency an sa penben ya ka jing thap kerteng jong ki kertong ha interstate bus terminus mau yong rim laitli ki constituency in penben ya ka jing thap kerteng ha DC office but artli la penben man thap kerteng ha office sora civil subdivision but ha office SDO civil subdivision penusla ka Shillong All Feet Forum kala penramjur but penparu ya ka jing sngokhia halo ka jing kno jongka sengyam Hindu Kutumba Suraksha Parishad napok ka Jylla Assam hakabaya dei ba ka jingja hapok ka shnong maukunro kabalaja hakini khindiat sngi balalit no Vice President jongka forum uba nu nongrum ha ka jingakran bat ka ba TCTV ulong ba ka jingkno kalong kum ka jing aiding benang penshlu shu ya ka jingya shut hakabaya dei ba ka nongrim jongkanyam ya ka ba kum ka imlang salang kamla satya bat pediang Kekenhun kinong yalam jagishnong kibahap hapu ka umnyu temar elaka balalam khamat da usirdar uba nanglamat khongsha bat umatabor kala yakendu yaw SDO jong ka Meghalaya Power Distribution Corporation Limited penusla subdivision uba lam prang suting man panjing shai bat man pensyong nongrem halo ka by boarding kaba kani ka tenat sam boarding kala dawa usirdar ka umnyu temar elaka uloong balada kani ka tenat sam boarding kam ajing pensyai bat hakajuk kapor kam shim ya ka jingba khle ban penbet no mardor lada don ka jingba kla baro kinong shong shnong kinlet ban pelong da ka jingya khi ha phalau jong ka office rekam jong SDO ka MEPDCL penusla kinong de madan ki badan hapok ka shatri jong ka Meghalaya and Greater Shillong Progressive Hawkers and Street Vendors Association kilatur patba sha office trekam jong ka Shillong Municipal Board kila wengno ya ka jingaki hadin bau chief executive officer jongka municipal ula pentip pa ansa khot ya ka jingalang ha ka santri urumphang arza apusan ka kong anjala rengat ha ka jingakram bikila Pyrthei Khubor kalaong ba kinong di madan ki penramjur ya ka rai jongka sarkar ban pinkinria ikinong di madan klem da pendap shwa ya ka jingle sorjamin pa ka jingsa mi ki vending certificate ka convener jongka thama urang lijuki ka kong anjala rengat kala takran ting ya ka jingbam patla yokem jong ki pulit ya wei ba Jylla ubala lek kum non jongka kai Pyrthei shakashnong malunong bat man perta Jai Shri Ram hapok ka yeng mani jongka balang all scenes ka kong anjala rengat kala ongru ba kalong ka aka ka ba pinsngam lengo namar ba ka ni ka jingja ka balada menta shibnai henre ka tanat pulit kampat shim la yokem satya ya mentapan ya phash Khubor na Kylleng ki benta jongkari Shipong wat ki MP kila sha suspend na kada ka jingle shongshit jongki ha ka jingalang jong ka joint parliamentary committee ka pade ka committee kerpang ka bapet ya ka waf amendment bill kalami ka jinga tai nya ka ba khlut ha preng di khot jong committee namar ba ki MP ki badan ha ka liang persha ki kwa ban ra shakawai par kasni da ka ba ai daw ba kim pat yo ban puli bnya ya ka bill henry ki babuan par kila ajing menjur ya ka ni ka bill UMP ka BJP ujaga dambi kapal ubala penya ya ka jingalang ulaong baki MP ka liang persha ki lek khlut bat ki kren ro dak tin klem akor bat kumta haban suspend ki na ka benta shisgi ki pulik ka Manipur harengkat ki nong sintiat jongka kin sedang manwat ki briu ki baju million man pensa priang ye ki tin penshit hakirin san social media bat an penshitam ki kat kum kilinti jongka an katanat kampo yin kala pentip ba kila batha ki pulit bakin pet benya bha ye ki youtuber ni ki social media influencer ki baju penmi ye ki jingtho bat ki video ha Facebook bat ha X bat ki wei pat ki rinsan social media kila shim ya kani karai namar ba kilap ba ka jingpur ka jingakan at ha Kylleng ki benta jong ka Manipur ka dei na ka daw ka jingpen sa priang ki Khubor thok bat ki Khubor lamler ha ki social media o meterang ba ka Assam himanta biswa sarma ulale cha Japan manya kedu iki he saipan jong ka tekari banyak keren bakin wan ban sengkam sengjam ha Assam bat kumjuru banyak phliu jingmut lepa shwa bakin wan sha Assam hau benai rempang mentau snem uhimantau labu thong baka Assam kan de Jylla ka bariuspa na pedeng ki wei pa ki Jylla hakari ka chief scientist berim jong ka World Health Organization ka Somya Swaminathan kalaong baka ap ka jingma menta namar ba ka la ban mi sakija jingpang ki bala ban yabin na ki marach ki briu
Kalakran ya kini hak Jingalang kabalalong has Central Marine Fisheries Research Institute jangka ICR. Kasomya kabadairu ke Director General Berim jangka Indian Council of Medical Research kalaong bakani kala banja nakada ko jingkala kasunne. Kakirwan Memorial Institute of Oncology kaweni jaka sumar cancer ke bapau India kabala penya jaka sarkar Karnataka kala lekmen ya ke jingdap 6000 tali ke jingpuit brio ke bala penankam tang diki robot. Mentapan ya Pyrthei Khubor na Kylleng kiri ke Pyrthei. Ka Russia kala plila di kejinga keren ka Bayernkat bat ka badan buram bat ka US bat kadang ab ya ka jing aidak na Washington ong ka Khubor jong uno aiktien ka Kremlin Dmitry Peskov. Ha ka juga port President jong ka Amerika Donald Trump ula kentu ya ka Russia bahkan pinkut no ya ka thma Ukraine bat maham ru ya ka jing pinkiu khajna ka bahe bat ki jing penjari kendon ada amla ban poi kloy sha ka jingete. Kishipai ke bakershan ya ka sarkar Yemen kila bekrat ya ka Al-Qaeda ka batmu ban hiartma ha ka ketem shipai ha ka Jylla abian ka bala pelong ya ka jingakan at ka bajurbha bat ka bala ne laikenta bat ka bala wanra ya ka jing mensau jong kiliano ha ka te ka jing sha thombor ring kishipai kila mensau kat ba ki bor senshar kidang pen kre bha ban yele persha ik jing ma ki basawan Michael Martin ula shapens kem kumun menteri ramba do batmai jong ka Ireland hadin ka jing thap wood ha ka deal ha ka ba la krishan da ka kunhun sunrop jong ka Fianna Fil u fine gil bar kinong thau ain lai lun kani ka diga samoy ka ba a jong Martin kum menteri ramba do ha ka ba u Simon Harris un shimti ya ka shuki house nam 4000 arpunyo hapo ka jingete kular banya sam ya ka borsen sha u president jong ka America Donald Trump ula khot ya ka jinga kren mador but u president jong ka Russia Vladimir Putin na ka benta ban pinkut no ya ka thma hapren ka Russia ba ka Ukraine ha ka ba ula banjur ya ka jingdon kam kerki ban khanglan ya ka jingdu no chiki min simbrio u Trump ula pen pau ya ka jingkwa jong u ban ya kenduk klo yo Putin bat ula ajingmut ba ka Ukraine ka long ka bala kre na ka benta ka jinga kren ha ka juga por ula perkhat ru ban pan ya ka jinga rap jong ka China na ka benta ban penyo ya ka jinga su u mitramba adu jong ka Israel u Benjamin Netanyahu rayada yo Elon Musk da ka ba khot yu u parlok barat ba jong ka Israel bat ula kentat ya ka jing keno ba Musk ula le ya ka salute jong ki Nazi ha ka jing alang jong Trump u Netanyahu la ya ro ya ka jing kershan jong Musk ya ka Israel ha ka ba ula kedau ya ka jing wan jingo jong u hadien ka jing her thma jong ka Hamas ha ka nyotrik urisau bat ka jing yang jong u persha ya ka jing le persha ya ki jiu Kajing pangklam yang persit kelasar heki distrik Shatei Lamini jong ka Uganda Nabi Latuk bat ka Amudat ha ka ba sangut ki kena kila yap bat palat shispa khandai phongun kila don ki bayo ya ka te jingpang hadu mentasngi katnak ka koi ka khia ka danglum yi ki jila jingerap ban te la kam ya ka ni ka jingpang da ka ba penslur ya ka jing IT ka kum kala jingada ka ba bhatam persha ya ka ni ka jingpang ka bala sapriang ba Secretary General jong ka UN Antonio Guterres ula pendam ya ka jing her thmak bathmai jong ka kanhun le no M23 haki phangmi ngi jong ka Kongo ka babu jingma ya ka nongba bakongsan jong ka Goma ula kentu ya ka M23 ban pinsange no ya ka jing le persha bat ban le no da ka mabaham ya ka jing e ka bala ban nangjur bha namar daki hajar ngut ki shapen kerja jaka namar ka jing le ka barang ya chakaman tikitu Kyllalyngkot Khubor hakimat kiman mandasi kuble